Haka kerteng upa badukun baru mensin bakun. Amen. Kajing pulih naga gospel bakun kad kum Matius kalenong kabakat nriu kad khot kabaat kuwe hadu aku prang. Nadu kata kapor ujisu ulas dang ban kren syai hakisinran lajon. Ngadai balik sya Jerusalem bad ban syak sitom sibun. Ha kitemen kisan kirang ba lengdo bad gistak an. Ngan syak penyam bad ha gasngi kabalai en sapen mipat yanga. U Petrus ula khot ya u syarut bad ula persang ban ya pen inya bad u. Dalele ruem ko kanrat ula ong. Kani kamdei banja satya yame. Ujisu laphai syau Petrus uang. Jangai bat nanga ko sultan. Melong udeng pengkeng yanga. Namar me perkhat kum ubreu om kumba perkhat ublay. De Ujisu la ong hai sinran jungu. Lada uno ukwa ban bod yanga. Tuun len yalade. Unba yala kadengna bad unbod yanga. Naba uta ubakwa ban pen im yala kajing im undu no yaka. Henry uta ubadu no yala kajing im na kabenta jonga unsem yaka. Kan bento ayu ya ubriu lada uyo ya kaperthei baro kawai. Henry udu yala kajing im da ubriu unya pen na kabenta la kajing im. Ukun ubriu unsawan ha kaburom ukpa jong u bat lagi angel. Bat un ai bainong ha wei pa wei kat kum kajing le jong u. Nga ong api badon na kibayeng hangne kiban omat ya kajing yap. Siwa bakin yo ya ukun ubriu unwan hala kahima. Ka gospel jauh try kajingero yami kukris. Kublai yapi baro ki para bangai para Kristan bada pi baro ki paralok prajor ki ba snow ki ba snap ya kane ka cingkren ka banga ai pi menta langba jong kani ka YouTube. Haka gospel jauh Yohanes kalnong kabakat saw kad khot kaban riu ujisu laong ngalong kalenti kajing sisya bad kajing im. Dadangi kwa ban poi sya ukpa dadangi kwa ban poi sya bleng ujisu udai kan kata kalenti. Ujisu kan udai kata kajing sya ujisu kan udai kata kajing im. Te hak kani kajing pulai ka pamenta kasni. Hakabau Jesu ulai pen yang iwai piwai kumno bangila ban posya ukpa kumno bangila ban posya beng te kumtau Jesu la pen yang ba mangi ngede ban bot ya kabau Jesu la hikai ngi hakabau Jesu la ong ba menta ngalet sya Jerusalem ban sya sitom ban sya yam ban mi pa te kene kan gede gelenti kani kajing kren ka banta kasni ka bau Jesu la kren kadai kasin ka banongkong bar kasin ka ba ka de ha ka lenong ka ba khanyo kat khon ka ba ar pu ar hadu ar pulai bar ha ka balai sin ban ha ka lenong ka ba ar pho kat khon ka ba khanyo hadu khat khandai ha ba Jesu la kren ne u Petrus ula khangla de u nang tau lokot lada kalong kumta kutrai nga ngale na khmat ngane le persya ya gitu ki bamut barle kumta ya me nang tau Jesu ulamai ya Petrus long ke nanga ko soitan kai gane ki jingmon larang ipai den ya gane ha gane ki juk ki jing pule na gospel jo Matius kalenong ka basau kat khot ka ba nongkong hadu kabasipau ha kabakum no usultan
ula pensyo yau Jesu ban penbakla ya kalenti ke jung u. Ukso ula pendon kam ya kakten jung blai ban penbakla yau Jesu. Dapat Jesu pendon kam ya kakten jung blai na ka banta ban pen imengi. Kumta kadang gajinya tainya lengba da kakten jung blai. Te kumta lagi pulih susu na ka gospel jung Lukas kalnong ka ba sao kat khot ka ba khat lai. Ha ka ba ukso loong mantang amla ban pensyo yame ngan saap ha ka wei pat kapor ha ka wei kalan ban pensyo yame. Te kumta ukso lu pendon kam ya Petrus ha ka kapor ban pen bakla ya kalenti jung Jesu. Om de tang kata ladang pulih susu na kalnong ka ba arpunyo kat khot ka ba lai khandai hadu sau pusau. Ha ka ba kitu kibre ki bayal lenti begitu kiba habat kat bau Jesu udang sedin halo geding pna maki gila pensoi yau Jesu kiong lada medai ukhon jung blai wan hian na katu geding pna bat ngi sange yame dei Jesu lai i yaki hakaba u Jesu omde maki ki kran dei uksoi upadun kam yaki ban kren ban tenju yau Jesu te kumda mangi ken baro iwei piwei ngide ban huser ngimla bantip lesai ki paralok prajor ke jungi lesai ki bahaya ngasam jungi lesai ki tu ki baterai rengkat bangi lesai uksu la ban kami ban tenju yangi ya ke jinge ke jungi hatu ngi scam hadu kanu hatu ngi hadu kanu tegum ta ngidon kam ken banjan chau blai ngidon kam ken banjan chau Jesu kumba Jesu ong tu duai batu syara yala ke jungi jingim kena berpenlat na ke jing pensoi te ha kene kapor uksoi ularem umla ban pensoi ya u Jesu te kene ge jinglong jong Petrus kene ge jinglong ru jong kisran jong Jesu kene ge jinglong jong kinungbo jong Jesu ha ka ba Jesu longan ya da kene lenti u Petrus ba long leader ne no yalam jong kisran jong Jesu ula persang ban khangla kumta Jesu ong khile nanga iya naden kan iya mangana khaman umdai bani alam bame remanga ade bani ya khaman lagi pulih susu naga lenong ka bakhat nyo kat khot ar pu ar hadu ar pulai hakasin ka ba ar ka ba Jesu le thu ba ma u unsa le ban cha sitom ban cha ya ban mi pang tegumta hakani kapor maki kila susi ndai tangkat tu ni por ban kila klet ya ke ai ka ba Jesu la kran ya ke ai ka ba maki ke de berkhara ya lade bania na kata re maki pat kila keli para maki kila keli nang ta kila le ban keli ru na Jesu u ai ba khraw na bleng jungi kane ke de jinglong jungi ha ka jaka maki kin kuslai kumno bania rengkat ba Jesu bania senda ba Jesu banyo ke jingkai banyo ke jing snang jing khraw re maki pat ki perkhat na ka banta kanam kuburom ki perkhat na ka banta hanu manu ban kham khra na bleng jungi kani ke de jinglong jungi te hakasen ka balai ban hakaba u Jesu le thu byang sai sin ya ka lenti ka ba ma u de banian na ka lenong ka ba arpho kat khon khan nyeu hadu khat khandai te kumta u Jesu ula sya pensoi hadu kan ne na ka banta kumnu ban penbakla ya kalenti ke jung u namaru Jesu ulawan jakane ke bathai ban pen imengi ul Jesu ulawan jakane ke bathai ban pen i yangi ya kata kalenti ke bangi de banian te menta u Jesu ulahi kai ngi ba kumnu bangi de bania langba jong kata kalenti jong kadek pna u Jesu ong lada phikwa ban bo denga ba yala ka jong gading na bat bod yang om de bangi ngil yalam yo Jesu re Jesu ong tu bod yang ba ya gading na jong pi bat menta tu bod yang te kum da la da bangi ngi kwa sisa balong ginung bod jong Jesu ngidai ken ban ba yala ka jong ding yala ka jong gading na bat bod yo Jesu kai gani ki jing mon hoi bangi ngi yo Jesu de khon jong blai ngi ngai
tang bangi de penun kamru daka kamba bha jungi kambiang yanga ne phi bangin nge ngidon kamru ban pen I daki kam ke jungi ke babha ke jungi daragi pule naka sithi jong Jacob kalong ke ba ar ka khot kan nyo ha ka ba Jacob long ka jingai jungi hau Jesus Christ la klem ki kam ke babha kalong ke bayam bar ki kam ke babha klem ke jingai ru kalong ke bayam te kumta u Jesu khot u we dangi iwei pi wei ho ngi de bandan ke jingai hau Jesus ru bar kum juru ngi de bandan kata ini ban I ya kata ke jingai hau Jesus leng ba ki kam ke jungi kum nu ngi im kum nu ngi yat ha ke jing im ke jungi baman gasngi habain kan mau ke ni ha ka bau Jesus ong tu ba yala ke jong de na te la rangi pai na ka jing pule ban kong bala sem na ka kitab jong Jeremiah ha ka bala sem na ka nong ka ba arpau ka khot ka ba nyau hadu ba khandai te man ta shwa ban batai yakne git khon ba yasngo ha kani gasngi te man tangin pe ya ke jing em jong Jeremiah hatu ke jing kali hatu Jeremiah ulaban em ya law ke jing ding phna ba ulabun em ya ke jing kai ke jing sneng jong blai ho Jeremiah ula ko ngu ulaba ya law ke jong ding phna ba ulab ko ngu ya ke hukum jong blai ya ke jing sneng ke jing kai ke jong blai darang ipet ya ke jing em jong Jeremiah kumnu Jeremiah ulaba ya la ke jong ding phna kumnu Jeremiah ulaba ya la ke jing ke ding phna menta nim phai na kong naga lenong ka banong kong kat khon ka ba phra kat khot ka ba henriu hado ba phra ha ka ba ublai ula khot ya Jeremiah ba Jeremiah ong kumnu ablai kenran ngamnang satya ban keren ngadang kena henry utrai ula ong hanga wat ong ba pidang kena henry kilai sakipat bangapa ya pi badethu ya ki kat ya kaba ngala hukum ya pi wat septe ya ki naba ngan sadon manga rengkat bat pi banyada ya pi nga utrai ngala keren te ublai ula khot ya Jeremiah ubasan ran u ajing klan u ho don ki khep don ki por ha ka ba Jeremiah uturot kis ing jing u udo jing kerman ndai kata ke jing rehem ka ba ma u la yo na ublai kampan sange ya kata ke jing thai jing u ya ke jing jerem ke jing u te kumta la rangi pa ya ka jing im jong Jeremiah sisa ula sha sibun ke jing tenjo ha ke jing im jing u ha ka ba ma u ulalong uta nong kren jong asu jong ublai ka tendong jong asu jong ublai la kren jing ipat jong ka juda sau hos nem ganti handai maki kalba ukren omdon wat ubai ubasya skor ya ke jing kren jong u kum dan ri ublai pat nang penslo de u ai men semi u ba ude ban la ya kata te kum ta Jeremiah ru rangi pai ya ke jing im ju sisa ma u umdan kaspa kapau ka khandau ka syam ka ubit ubiang kom giwai pa udai ubreu sisa ubadung baru sya sibun ke jing pensoi ba ke jing tenjo ha ke jing im ju ma u na ka lenong ka balai phnyo ha ka ba ma u ula sya set patong na ka lenong ka balai pupra ha ka ba pen I ka ba kumno Jeremiah ula sya them hapo ki pukri nang ta ma u ula sya perengkang par da kabor chapo Egypt na kal ngin lap ya kene na gendong so pulai nang ta ula sya kan tan ha ki paramajan kharwai de khot ka khandai hadu arkuwai ha ka yin ka sam ka jung u kala kan ta ya u lenong khat ar de khot ban re nang ta ula sya kan tan ha ki prophet ha ki langdo bar ki prophet lamler arphau yuwai bat baar bat naglong arpupra yuwai hadu kan yo ula sya kan ta ru ha ki paralok ke jung u
arpau de khot ba sipau nangta menchua kito gi pai ba na de gi juan ban sngap u maki kim sngap shu kamut ba maki kala kanta ye u na kal nong arpun reu de khot ba pra bargis emro komju kila kanta ye u lai pan reu de khot arpulai mut ha baro sinte jong gejing im jung u ma u uyeng marwai ma u uyeng marwai ma u madu pat badan bat u dei ublai in badan rangkat bat u te kat kum gejing pe jong kapar thai kat kum gejing pe jing ki bai u jena maya u dei ubreu u bom don gejing job ai ru hakaba balai hakaba bon ma ki kim skap kim sa skori u kim ko ngoi u handai hakma jong blai pan udai uwaina ki propen udai ba job tam hakma jong blai lan keren safang jong gejing job kamut gejing job jeng hakma jong blai kamut ublai usa thau yangi usa ong bangilong ki ba jom ladang ilong ki ba ko ngu bagi don kata gejing ngai ke bas khema u wala gidon sibun gidong yele persai u kine baro kimlong kini baro kemlong tegumta ujira maya sisa ulong sisa ubreu baslur gaina kata gejingan hadu kapokot jong gejing em jung u naga benta pan priang ya ketin jong blai sagiwai kumta ma u sisa ula ko ngu ya kata gejing khot ka ba blai ula khot ya u tiga ka message ka jong u Jeremiah naga benta jong ipa jong ka juda kalong gani kalong to kala bamon phai sha ublai lani ublai in sapen sitom phi unsa sampat phi kani gade ka message ni ka tai ka khobol ka jelap ka jong u naga benta bu khot ublai khot uwer yaki langba Jeremiah baki de ban kala bamon ki de ban phai na sha ublai dai segi wai par ki blai jong ka pathai lam kumta ublai un sapen sitom ki te hagani gijing pulei ka bamanta ka sni kablasim na kalnong ka ba arphau ka khot ka ba nyeu hadu ba khandai lagi pulei hagani glnong ngin sem lagi pulei jeliu susu ngin lam ha ka ba hagani ka por ka ba Jeremiah hagani gijing pulei ka ba jamanta ka sni kalong ba usim Joyakim ma ude basencara kata jaka ha Jerusalem nangta upasur udai ta uleng do udai bale mele kom kita gino ya thu lupa haba ma u de upasur ba pe ya kata kadempel ule sngo ya kaji ya thu lupa jong u Jeremiah kom ta ma u la khot de gibre jong u ban syo bandan ban nangta ban set patok u ban pensitom u kani gejing le jing u oi i gumba ulong beri baslun re andai ma u dei uba be nane ma u sisa u dei ubre ubadat da gejing teng gejing kyo ya Jeremiah ka ba uble la phai u balai ba ulong barem hakma jong Jeremiah balai ulong sisa to ubre barem hakma jong uble namar ba ha ka jaka ka ba ma u un pe ya la ga jong men sem ya ke ka ba Jeremiah ula kan ka dei na dai u klem le kumta te kumta kani gejing le gejing u kalon ra gejing jon kani gejing le gejing u gejing bom phai den jong pa jong ke juda kala penlong ru ya ke Jerusalem ha ka ba ma u Jeremiah ulai thulpa ya sapang ke ban saja te kani kala ja sisa ha ka bala sa herthma ha ka Babylon ha ka snen Andrews pa san BC san spa khandai phunyo BC ba san spa pra phunri BC kaba pen kaba ke Jerusalem naga da gejing bom kala bamon kumta ula blei la pejistom da kaba maki kala share ya thama hadu laisen Taiwan te mentangin poi sa ka jingpuli kaba a Syak jingpuli kaba ar belasim na kasithi syaki Roman kalnong kaba khat ar kat khot kaba nangkong barba ar
Kani kijing puli ka keren sapang jong kijing ko ngu ka khambha bania kijing tenya. Obedience is better than sacrifice. Hakaba ngin ngap ru ya kane na ka kita badengkong jong Samuel khatsan dekot Al-Qur'an na ka sam saupau dekot ban riu. Kai kane kijing kai na ka benda jong iwe piwe. Kai kane kijing kai na ka benda jong iwe piwe. Kai ka ba ublai ukwa yang iwe piwe. Kamun ngide ban kela bamon penkela ka rukom perkhat ka jumi ya ke ai ka bangi ju perkhat sneu ya ke ai bangi ju karen sneu ya ke ai ka ba ju snga barbor ya ke ai ka ba sneu ya ke ai ki khot met jungi badan kami ke ai ka ba sneu ada ngimle ka baba ngitip ba ka dai ka ba sneu handa ngile te kom ta ublai khot uwe dangi uwe pi wai sia bangi terwa ka jing kenya akhmat keduan sia bangi terwa ngin duai ha ublai ya ke jing duai jungi tingam tangi dan kam ken bangin kela pamon kela ka pamon na ka jing imbarem sia ka jing imbathamai na galanti ka ban poi ni satu jong phai no sia kata galanti ban poi sabeng na galanti ka ba penkulmar ya ka jing imla jong jing im juki wai phai no ya kata galanti ya kata galanti ka bawan ra ka jing kela ya lade ka jing bentoi lade kumju ya ka jing im jong ki wai te phai kin ya perkhan keren le yaki ai na galta galti ka bathmai phai galta galti ban poisa bleng u Jisu la ong dalade ngalong galti kani kai galti ka ba Jisu la ong ladang kwa ban poisa bleng ngide ban ba yala ka jung dik pana kijing kijing tenju kidon ha ka jing jungi kiai am ha galti ya ka jungi te kum ta ngide ban ba yala ka jung dik pana bat but yu Jisu ba yu Jisu ladang iya rengkat pa Jisu lai da uji ngibut ya lang ipa ya ngin sala ban job ngin sala ban poi ha kata ka thong kai ka bom la ban long ngi tang la da mangi ni stang ban bak ya bak la kan ti jungi ni stang ban pe sadeng samon ha ka jaga ban pe Jisu ni pe man seni chatai kumba Petrus ka ba udang pe ya Jisu ulala ban ya halo ko hare ma stang ban pe sadeng samon kijing te kijing kiju kibo jeng kamarian kibo jeng kepertai kumta ma u lape yaki ma ulangam no te bangir kumju iwe bi wai dan kwa ban poi se Jisu ngila kwa ban poi sa bdeng i kwa ban bo de Jisu badai kalti jung ban poi sa bdeng i dan kam ban pe yu wat pe yaki e bro jeng kan petai cibon kijing kijing tenju cibon kijing le kijing penting ha kijing im jungi dai badu Jisu badu blai ki e bro kila ban long Matius kandai apun riu. Tegam ta jua ban penkut. Ban penkut ia gani kajing keren kujanga menta kasni. Haka bau mense makhu lawan her. Halo janga ban keren ia gani kamat naga benda kajing mento jingi pa jing blai. Te benda kan penkut ia gani langba kajing duai. Jong u Nicholas bakhuy. Kata kajing duai kalong kumne. Ko try junga bat ko blay junga sim nanga baro kiba penjanga yanga name ko try junga bat ko blay junga ayanga ya kijing a jung me kibala ban penjan yanga shame ko try junga bat ko blay junga weng nanga ya kijing kwan yalade siman Henry ban a yalade ban le tang ya kamon jung mehi ha kijing im kijunga baro silenter kaburam haupa badau kun badau mensi makhun kumba kalalong ha kaba menengkong kumju menta bad barbor junam la junam amen Kodunu hutam Jisu tuis na yingi kumaria kono yarap Kristan tudway na kabanta jungi haga kadaupa badukun badmensi makun amen. Endiro yaw Jesus Christ junam la junam amen.